Dr. Amanwar, Director ke Health Services, hinne ka nyotre unailor ula pentip bana ki 1000 South Spa san nyotli ki active case South Spa nru huingut ki ki Kynthei bat khandai spa khandai phunrengut ki Shynrang. Dr. Amanwar ulaya thu baha East Garo Hills kidan arpu prangut ki Kynthei bat nyongut ki Shynrang ki badai ki active case jong COVID-19. Ha East Jente Hills nrengut ki Kynthei arpu sangut ki Shynrang. Ha East RiKhasi Hills lai spa sa khundai ngut ki Kynthei san spa khandai ngut ki Shynrang. Ha North Garo Hills sangut ki Kynthei khandai ngut ki Shynrang. Ha Riboi District arpu sangut ki Kynthei khandai sangut ki Shynrang. Ha South Garo Hills lai ngut ki Kynthei lai ngut ki Shynrang. South West Garo Hills iwe ki Kynthei lai ngut ki Shynrang. Southwest RiKhasi Hills iwe Kynthei, West Garo Hills lai puwe ngut ki Kynthei bat shi spa san ngut Shynrang. West Jente Hills nyongut ki Kynthei san ngut Shynrang bat ha West RiKhasi Hills ki don rengut ki Kynthei bat arpu ngut ki Shynrang. Arpu fra ki Kynthei nyofok Shynrang total kilo baro lang kilo khandai fra. East Jente Hills ndriu ki Kynthei arpu sa Shynrang baro kilo lai fo. East RiKhasi Hills lai spa sa khandai gi Kynthei san spa khandai gi Shynrang khandai spa sa fra baro lang. North Garo Hills sao ki Kynthei khandai Shynrang baro lang kilo khatlai. Riboi arfsan ki Kynthei khandai sao Shynrang baro lang kilo shi spa khat khandai. South Garo Hills lai ki Kynthei khatlai Shynrang khan reu barolang. South West Garo Hills iwe Kynthei lai Shynrang sao barolang. South West RiKhasi Hills iwe Kynthei West Garo Hills lai fuwe ki Kynthei sispa sang Shynrang baro dilong sispa prafun reu. West Jente Hills nyau ki Kynthei san ki Shynrang baro lang kilong khata. West RiKhasi Hills ndriu ki Kynthei arf sao Shynrang baro lang kilong laifo. Ki Kynthei ki badang positif hadu menta baro hui ga jela kilong sao spa ndriu fuai Shynrang khandai spa khandai ndriu baro kilong 1000 sao spa san phunyo.